Kawai ka samla kabadai ka kun jong ki he spa ki kme ki pa jong ka ki dai ki ba em ke tulap ka ba he bat kane ka jingyo ka jong ka ya kane ki ya kine ki kme ki pa ki ba he spa kala penlong ye kane ka samla ban em ban ya sngoba halaga jong ga jing em kala penlot ye ka por ha ga jing sngoba baro kumta ki sngi ki por ki ya kane ka khun kala samla rang ba bha bat kala em kala ya ba ki parlop jong ka na ka wei ka por sha ka wei ka por ha ki jing sngoba Henry ka ay kabas ngosi kalong ki kmi ki pa jongka ki dap daga jing ngosi namar bakane ka khun he jongki ka em ka ya ha ki jing ngoba prothai klam tip yo belai ka ra ka penlot ya ka spa ka pau balaki lok ki jor banya bam ya di ngoba bat kane ka prothai laki persang ban snang ban kentu kam syam lakong lagi persang ban keren ya ka ay syapang ublay kam syam lako lagi ong balay kon pimlat syajing iseng kabon kita baka haba ki kmi ki pa ki ong ya ka ban let syajing iseng haga sngi utrai kumni Henry ka ay laga jong ka daw bangan le kumta ngan let syata Ikmi kikpa kala senang katno ru enrei kam nyukor sadia kala em bat kena kapurthai bat ka jubab ya kikmi da ka bapen thang hingang kikmi kikpa ki yo sngawi kata ka jubab kila sngosi bat kala ong ya kikmi kikpa haba kila senang ya ka kat bangadang samla ngadei ban em sngoba ko me ko pa paki kimi ki pa kilo ang em khun kham long kum ta pi dai ban kala ba mut Henry ka jubab jong kane ka khun ka ang ngan sa kala ba mut shiwa ban dekat men siem kum bakalad bamut udakai halor gading pernah ngan sa kala ba mut enda shuaban dekat mensiem kum mau dakat ukalla bamut halor gading pna ong kane ka samla ya ki kimi ki pa hapdeng jong ka jing em ka ba kom kata ki kimi ki pa kim la le ai kila shya kren diao kila snow diao baro arngot shikmi shikpa namar ka jing bamla ban le ai ya kane ka khun Henry kat bagi dangi syong sngosi anta rengkat baro arngut shikmi shikpa kani ka khun kalami no kala lej jing lej no bat kat bagi dangi syong rengkat kayeng kesam ki khun ki baret shaden ha ka jing sngosi ki syong anta ban perkat ya ka khun ka bala jot ya ka khun ka bam kongo ha kata ka puar kawan kapun ko bat ukpa ula syem ye kata kapun mare keren ye kata kecing keren bat kita gi beri ki papun usngo wila je baka beneng kala dom ngai namar balai bakata kapun kor kabawan hagata kapor kaya thu ye ukpa baka khon ka jong o kala khlat no haga jing sha accident haga jingnya jong kaya kakali kalaya aksiden bat kawai bat kakali bat kalayap no hangta ukpa kata kapor usngau baka beneng kaladom bat uken mawi kikin tien jong kakhon kabaong ngan sakalabamot enda shua bantukut mensi Henry kabas ngosi kam syamayo ban kalabamot namar baka jing em jongka kalaj no kendit namin selapur thai kani kalawan ra ka jing susi ya ga ying desang
lawan ra aru ka jing snosi thang bar ka jing ka bai nong jong ka jing yap ye ka ta ka sam ki para bangai ba ye ya ka por ka ne ka khubor ka ong ka jing bu teng ka syukur ya ka jing em jong ka ne ka samla ki don bon ki prabanget hagine ki sngi ki ba ka jing bu teng kala syukur ya ka jing em kristan jongi